Kublai pi baro, kumedor pi kiman laga step shua baga sngi kan mi. Omban ya be ya kanam keburom omban shna ki company Henry ban fix ya ki pipe ki bapat hapo janga coal construction site. Ka keti ha kejuti jingpang ha kesengkai bat ka paycheck tangkat ban im. Minta medor pi ya tu ya ki biru ha saudong jungpi. Ngan salong ufaitar bakrau ha kepertai. Bon hina ke perok jungpi kin reke yap ang yupi. Bat kata ka jingja ka jia shisha namar ki success story ki don jingmut tang hadin ka jingjop. Minta ngim ye keren tang shapang ufaitar. Ini keren sepang ke cinget, ke risk, ke ego, ke failure, bat ke disiplin. Namar ting-ting ke thema bakrau kam jia tang hapo ke ring. Henry hapo ke jing perkat. Ke snem ke day kat kendai prabupra Dublin Arilan. Ke working class neighborhood baban tre tangkat ban im kadan kam shibun ban ya ke bapi be ya ke dreams. Hakane lakha ya u corner Anthony MC Grigor ubangi tip u MC Grigor. Ke family jong u kamlong ke beruspa. Kim don rugi powerful connection. Klem shortcut Henry tang uriu pai ba. Pumu kena samla ui bahaya ki kam le sports. Kam tam go football. Tang ba tang ga talent kam ai ke direction. Bon nangi ki breu ki poya ke jinglong samla klem le tip ya ke Asia ki kwa ba trang. Kum taru kalong yo. Haga por ba udap kat news nem karta ka jinglong rang ba chung u kala kamstat. Ka bil ka jingkit kle ha ka jingasam namar ka ne ulah bantre kum u plumber apprentice. Daki jingai kilenti uhaban ya ketiar dan kam ke bakia. Wat ka jing treru ka e. Na ke benta ke babon ka ne long ka jingjet ke ba permanent. Ka kam ba biang balak man perdik ya kalawai ka jingjet ba kam safe tang ba hapo jung u ka air ka e ke ba sengu theli. Hadin ka kam ba thaj baru chisngi. Haka jaka ban lek pai shi yeng bat shong thaj ulit pen ban cha gym. Boxing martial arts ka training session ba omdan ba tip manu-manu. Hang ta omdan gi kamera klem audience senrai tang ka shit ke bajau. House nem arja pra ujiet ya ka jingjet babu na kilong yeng kiting ukwit ya ka kam jongu. Perkat ya ka ta no ya ka salary ba tikna ban be ya ka fighting. Klem kontrak, klem nam, klem pisa. Ushane aga government welfare ya ka jing sio tangkat ban im. Bona ki brio ba kulmar ya ka jing terang. Ki perkat baga confidence kamut le tang ya ka balong safe. Henry kam day. Ka confidence ka im hajan jong ka jing ting. Ki perlok ki ateteni u ki brio ki namar shabar. Ka jing jet jong u ka longkum ka jing jet bom don jingkit kli ka yen. Tang ba teng ka jing kiu ka sedang haba ka logic ka senge. Sedang lagi small gym ka stabadai tha ki injuries claim ki medical team. Local fight tang lagi katto ka ne ki bas sakhi. Kat ba ki way ki build ka careers. Upan marway u build ka skill. Kadwa ki perlok jong u ki yo promotion upan u yo ki dakmong. Ka failure ka wan shiwan ka jing dunong ulemat ka jing artaten. Ka por baban ino ru ka lalong ka basuk. Henry ka discipline ka dan ka quality ba kam ima. Kawan suki pasuki kum ka interest ka bank account. Invisible at first, powerful later. Kisnem ki yait kamstat bat kendet karsal kawan. Ki local fighting promotion kisdang ban itu yo. Tang ba u fight Henry ukuran ru confidently. Ki we ki ong kadai ki jing serong ka we pat ki ong ka confident ka attract attention. House nam arjar khat ar ka e bamla ba mundur ka lajia. Ulong champion two weight division ha ka cage warrior. Haga sin banengkong ka dream jong u ka lasenge ban sound impossible ka lat ka stang ban tit jingkang. House nam arja khat lai ka world largest mixed martial arts promotion ka ultimate fighting championship ka bangi ju tip ka UFC ka sign in yo. Kane ka dai ka por ba pen kelaya bon kinong yelek kai sport na martang ka talent kam coach shu menta ka pressure ka wan daki million ba pek ki critics ki pek benya man lagi kinten ki ba Ukraine. Urung da ka bajam bat predict ya ka jingjob. Ukuran baik da ka confident ki way ki fans ki age ya kata ki way pat ki isi. Tang ba ka attention ka dai ka jingmi badan bor ba bat kendet baro ki terang ban pet yo. Hang ne ka bakam interest ba ubreu man ki por confuse ya ka confident bat ka ego. Henry teng ka confident ka wan na ka survival. Medor ban ngai ka air ka da ki snam. Haba dan mengai pi. Kensan pi senge ban pan permission. Pisenge ban up ya ke jingbet. Open iya ke jingjop publicly jar bat ka psychology ka dan kam ka fighting. Nada ki nang yelek persya jumpi ki artatin tang shi sekandro ka advantage ka pair ka confidence ka long ka strategy. Then came the moment history remember. Arjar Katsan facing Jose Aldo. U champion bom lak man penkelam dagi peu snem. Ki expert ki predict ya ka jingrem ya ukrigor. Ka fight ka sedang hadin katlai second tang kawai ka punch.
lapan kot ya baro knockout bat Gregor uliyo ya ka world champion perkat ya kata dagi purpose nam gijing tristom lapan donatang dagi second nadu nang ka sukses kali ya kamstad yo kapisa ka nam ka luxury uliyo ya gijing itu nang baro ka pertai hau arja kan riu uyo ya ka air ka a baki we gi fighter kimpat juyo mensua ubat ya ka champion hagi arteli ki division ban now basiu tang dagi welfare sya ubar remdor do tam u atlet ha ka pertai te ka e ka ni ka story ka hikai ngi amdai ba baro ubreu ban long world champion bat kata ka biang ka lesem ba shisha ka dega res combine bat ka jing trashidom bon hinangi ki breu ngi kwa tang ya ka motivation henry ka jing shisha ka dei ka motivation ka ja step ka e ka basa ka dei tang ka discipline muddor lada ulong comfortable man long upulambar apparentice safe predictable invisible Henry teng ka risk ba kamhe kamdei ha ka business kamdei ha ka no Henry ha kata ka ba pikwa Henry pimkwa pat ban persyang namar ka failure ka hikai tang ba ka jing ba bepat ka ne ka success ka mutang ban long shlur ka dei ka ba yaj bet shikmat wat lada piting ngakermen ne piginong pet ka jing job ha ka no ka kam ku bless you bon stay strong stay focused and always stay blessed